Ba nongkong nga ai kuble ya fi ki ba nong fake nong karshan ya kini video jonga ngapen i ya fi kene ke jaga kaba don horing chora hapo ri Bangladesh kaba jumi pau kamari borok ka keleng kisnong beper kisnong ke wan saki ban wan pendon burom sisen sisnem hagane ke jaga ane de ke jaga horing chora siri Mongol baka don kino kipam yo i yang ne jaga phila banwan haki we kisnem pat ha ubnai arpeu riu tarik ubnai shipeu arajar arpeu san kene ke julong hi hak tarik arpeu riu tarik de gasni bleh mo ada ketarik kimbo no de gasni bleh ka pendon buram tang sisnem ki ale dan buram hagane kajing ya seng ban yalam miki hadar bat ki sister baro ki dekhot ka balang katolik ki bayawan ban ya mane hagane ke jaka at ki pajba kelum ki ya khot sngobha hagane ke jaka ban yawan ban yo i hagane ka jaka baju pau kamari hangne ha lum kalbarimo gini ki ong no tin bangla ki ong ge jing ya seng tirtho ni kasi ki ong ne ka jing ya seng ka ba don hang ne ka bi pelong ki Kristen Katolik ki bawan na fer ke snong ki la ya le niam ya kom pat ngiru ngaplek ban yo i ka ne jaga ba internet bha ba le ini ki niam Katolik ha ka ne ka jaga tengam yo i bhare ban kat bangala ngang ring ya ki video ban pha shapi ki pajba ki ba Kristen ya gane ka channel chonga kino ba pan yo i phila banwan hawe snempat hagane ka jaka umde tangki Katolik ban yawan hagane ka jaka andai ki paper ki balang ro ki lawan saki ban pej ya gane ka lum kalbari hangne haju pau kamari pajba pio ihi hagane ke jaka ke laker saudong diki kris nar kam la ban yo i ki brio te gane de ke jaka kalum hangne ki labo ki sister ki father lasna da umau ha kado ting na Yesus Kristus nong pen im jongi te pajba kino ba patwan hagane jaka hila banwan hagane jaka ban yathu ya ki parlok jong pi ki ba ki juwan hane hari Bangladesh pajba kino ko banwan kene ka jaga ngi ong fi ka de ka jaga po district Moli Bazar nega sot Sri Mongol lelek hadu poi horing chora fila ban pet ya kane ka video mo ni la shna kat bangala dapat ba ngi daigi basa pori Bangladesh mo ngin ya kren ba de tin dekhar tangim nang bahare ban kren de tin kasi dapat kini ki fadar ki sister ki baya sakhi hangne ba pendon burom ban le mas sakare ka por bangaru ngayo i ban le changne ban le ye ki video mo ban khnang ba pin yo i hakane ka jaka ki fadar ki sister lawan sakhi rut keleng ke fer pergi mission bat ki ba tre balang hagane ka ri Bangladesh ba kini ki pajba kini ki fadar ki badang thamai kini ki badang kena ki badon ne fe pet ki pajba da ki pheu hajar mut ki bawan sakhi hagane jaka ngashimut do si san pheu hajar mut ki bru ki ladon hi banwan sakhi hagane ka jingya seng mas hagane ka por hau no snem te wewe snem judan briu kumne te pajba ni tip